Sim jurai sedang masuk ke nomor lai spak lai pukuntai. Lai spak lai pukuntai. Kumbalik kaskesawa Iyawan syamikupa Iyawan islang yame Umpoliu jong kajingba Syaduan jong mikutrai Kajing men badakarwai Lajing im iwalai ti Lajing lajing syakri Kohimen ko para tongin duwai Kerpana bendagi jing dumu jongi shimet shimet Giduwai nagabendagi bapangi bashitom Giduwai nagabenda Margaret nong siege Giduwai nagabenda Kajing jatai bam jukut min siem William Karkongor bat vastar kasati Iduai nagabinda Kajing suk jongki inga sem wanda martong bat Melkisedek marngar bat hinyungut kikun Iduai nagabinda ki inga sem Joshua marngar bat Hilarius martong Iduai nagabinda Kajing koi jongki Justar Paul James Bond martong bat madahun sanika Yeduai na benda kajing jatait mensiam John Kevinson martong. Inangai ti baru kajing tumu jongi kam kerpang hakan gemas. Yeduai na benda kari kasi hills kam dam na benda kajilla Meghalaya bakandon kajing suk. Bang yeduai na benda baru kibri kebadon hapedeng kajing yale bakiniyo jing suk jingi du krisa po jongi niwaiti yakia baro hau jisu. Yeduai na benda kajing jatait men pamjukut mensiam jong Pada Shilanand Sorek. Ha kerteng upa baru kon baru mensiam bakuit. Amen. Kajinga jeng utrai jeng Yesus Kristus bat kajingi jeng ublay. Lembat kajinga sulok jeng mensiam bakuit. Kindon rengka bat pi barong. Rengka bat piru. Kohimen kopara tongin sangesh Paul. Ban kuslai halaka donur kamensiam jengi. Kadba ngidang. Ya lumlang saudong jagane ka duwan bakuit pangirong idon ka donur ka bakuit banginum don kano ka jinglong ka bapersha e ka jingiduk ble hapo jangi ni duai banginum long shu ya ki kishim baturkong bandon jingim lemba ka jingidu jisu ni kalalang ki kun bandon jingim by id ya jisu but ai ba baro ki popersha ka jingid ka jingle jangi persha ia gajingi tu balik kan sangeno ni panmap ni sausi halor baharo kita ki jingle kalam jingid Cisubai map yangi sai kud yangi na ki pop baharo ka bangilale kalam jingid sune nga plam Haulei dan bor baro berhapi komen kora para lepo sibune dagajing berkah dagaktin dagikam dagajing leklet dagajing le palajanga dagajing le palad bakrao pejanga namar kata nakarpadi kamaria bakui kabayaisa kasisoti yakiangel bat kirikui bariapi ko himen ko para Bantuai na kabinta siya how try ublay siya ublay badan bor baro inis ne yangi badan dala mapi ki pop jangi unialam yangi siya ka jingim bam jikut Amen. Try can rat ko blay yangi Try can rat ko blay yangi Try and rock, go play.
duwai. Ngi duwai na kabinda baro ke jing tumu jangi. Ngi buo ke jing tumu baro. Lemba ke jing ya side lem jangu. Upo pius. Shipo kindai bakuit. Shipo bakuit. Ba unang. Duwai ya side na kabinda ke jing suk. Ngi duwai na kabinda ka mehalia baro kawe. Kamda na kabinda ke rika si hills. Pakan don jing suk hapadenge paraburiyu. Pakanum don kano ke jing ya snam. Iduwairo nagabinda ki retreat jongi kon samla ha ka tayabanwan kamda me nagabinda ki jingdumu jongi baro Iduwairo nagabinda ka retreat ka bang istang ha ka namdong parish narula shai ka sni pakalong ka basiso Koblei me uba nagabinda ban yada ya ka jinge catholic but ban pendimai ya kiye baro ha ukris Mela pendap ya upop pius bashipo bakui. Daka jing start na bane, ba daka jing slur ki apostol. Tos ngusane banai ba, daka ba boot ya ka jingikai ba ka nuksa jungu. Nginyo ya ka bainong bamchikut. Da utrai jungi Jesu Kristu kun jame. Uba im ba sensha ringkat bat me. Ha ka jingelong kawai jungu men sim bakui. Ublay junom la junom. Amen. Kajing pule nakakitab u Ezekiel nong ya tu lupa. Haki tu kisngi kakti jong utrai kaladon hanga bat ula rong no yanga da umensim jong utrai. Bat ula bu yanga hapadeng jong kawei katem kabaladap da kishing. Bat ula yalam yanga saudong hapadeng jong ki. Bat hakmi ladon sak kadai ba kata katem. Bad hakmi kilalong kibater kong hadu kata. Ti ulaong hanga kukun ubreu kila mo kini kishing ban imbiang ngala jubab kutrai kublay me metip ulaong biang hanga tuyatu lupa hakini kishing batuong haki Kush ing terkong, to shashkor yakaktin jong utray. Kumne uong utray ublay, hakine kishing. Hakmi ngan penlong yakamansim, bakan rung hapi, bat pin saim. Ngan sabu yakitit hapi, bat ngan penlong yakado bat kan wan hapi. Bat ngan sasop yapi, dakasni do, bat ngan bu kamansim hapi. Te pinsa im, bat pinsa tip bangalong utray. Kumta ngalaya tu lupa kumba la hukum yanga. Bat kadba ngadang ya tu lupa, ladon kajing riu, bat hakmi sa kajing sawa. Bat kishing kilaya beteng lang, halak kashing. Te kadba ngadang pej, ladon kitit haki, bat kado kalawan halor jongki, bat kasni do kalasop yaki, henrei syam don mensim haki. Ti ulaong hanga, tuyatu lupa haka mensim, tuyatu lupa kokun ubreu, bat tuong haka mensim, kumne uong utray ublay. Tuwan na kisaw leer kumensim, batu persat hakini kibalasya penyap. Kenang ba kindup im, kumta ngalaya tu lupa kumba ulah hukum yanga. Bat kamensim kelarung haki, bat kila im. Bat kila yang haki kejat jongki. Kilong upaj ubakraw haduk kata. Te ulaong hanga, kukun ubreu, kine kishing kidei baro upaj Israel. Hakmi kiyaong, kishing jongi kila terkong, bat kajing kermen jongi kaladu. Ngilasya kat jingdu, kumta tuyatu lupa batuong haki,
kumne uong utrai ublay, hakmi, ngan kli ya kijing tep jong pi, bat ngan sase ya pi na kijing tep jong pi, ko pat jong nga. Bat ngan saya lam ya pi syakari Israel, bat pinsatip bangalong utrai. Enda nga kli ya kijing tep jong pi, bat saya pi na kijing tep jong pi, ko pat jong nga. Ngan sabu ya umensim jong nga hapi, bat pinsaim. Bat ngan sabu ya pi ha kari jong pi hi. Hang ta pinsatip, ba nga utrai ngalakren, bat nga ngalale ya ka, uong utrai. Kaktin jong utrai. Isongo yao blay. Sanchez banyo no bar nyo spa kandai pupra. Nyo spa kandai pupra. Ai nguyu trai ublay na ba ulong baba jing i jong ukane shi ju nambaro shirta to ai nguyu trai ubaba itu kiba usius pa bla light na jing jenjar iba ula lum lang kin ong lang no menta ai nguyu trai ublay na ba ulong baba jing e jong ukane si ju nambaro shirta to ai nguyu trai ubaba Balayat wir Klem Shemlen ti shashlong Itngan bat iten rang Istada kamen sim Tehaka jing jenjar Kilayak ang sutray Bat ulab ladiyaki Naka jing shipa jongki Alelam yaki Bakin poison Tokin ay nguyu try Namar jing ijongu Namar ki kampela Jongu kun benrim Nabaula penhun Ya ubas liang tendrang Bangan bersajinit Tunai bamma bandakrang Tuai nguyu trai ubabatan Hallelujah Hallelujah Kemacung aku try bat ngan yoi Yaki jing pelajong ka anjong me Haleluya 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 Utray undon reng ka bat pim Rengka bat piru Kajimpule Naka Gospel bakwit kat kum Matthews. Kaburam hame gutray Haba ki Parisi kila yosno ba Jesu la pendu nia ya ki sadusi kila yawan shi kenhon badu wainagi naki ustad ain ulakali ya u kajinkali bantinju ya u ko nongikai kano ka hukum kabakarau tam haka ain Ula jebab ya u pide bani dia utrai ublay jampi daka donu jampi baro daka mensiam jampi baro pa daka jingmut jampi baro kane kalong ka hukum ka bakarau tam bad ka baning kong ka baar ka isrim ya kane pide bani dia lau para marjan
hukum yaladehi haalor kini ki artili ki hukum ki shong nongrim ka ain baro kawe bat ki nongya tulupa. Ka gospel jong utrai Kajingara Yameko Grace. Ko himmen ko para bayit ha utrai Jesus Christ. Minin gasngi kawe ka kun samla na Delhi la text message yanga bad ong Father nga ting banwan sha snong ngamar ngayosngo don ka jingia kulmar ha lindi. Bad kadang shong ha ka airport bad kadang text message. Ki father jongi menin ki one on tap iau father bala kalat na gahatiendre baro provincial bad baro ki kin hun ki haban leit pai namar ombitchu bandrung ya ki kali Assam registration. Ko himmen ko para hakini gisngi ngiyosno shapang jingia kulmar jingia kajia ngiyosno shapang jimbitar ngiyosno shapang jimpenchot ngiyosno shapang jingya shun ngiyosno shapang jingya kajia ngiyosno shapang jimpen hyarput ngiyosno bun ke bapinting yangi bapen kusalai yangi ladangi pe saudong jangka perte ngiyosno shapang gatuma ngiyosno shapanga jingya kajia hapadeng kawe keri bad kawe pat kawe ka jait penriu bada kawe pat ka jait penriu ngiyosno shapanga jingya umsnam ngiyosno shapanga jimpen jot jongari jongi tiar jongi kali but ngiyosno born ke baro ka penkit ya ki jingkit ki bakia halo jongi kaba pinting kaba pinsosi kaba pincha umat ka gospel mendakasngi but ka jimpule mendakasngi ka kot ka weriengi bangide ban idi autrayu ble jongi ngide ban idru ya ki himmen ki para ya ki para marjan jongi ka gospel mendakasngi ka kot ka weriengi bangide ban kindiu ya ubleda ka jingid ladangi don jingid ngide ban id pura ya uble habang istang ban id pura ya ubleda ka jimmur jongi da ka mensiam jongi da ka bor jongi da ka donur jongi ngin stang ban idro ya ki himmen ki para jongi ya ki marjan marpa jongi kane kalonga gospel kane ka jingi kai jongu jisu naga benda jongi ngiosno naka jimpule naka kitab Ezekiel mendakasngi ka krensha panga jingim ka ba uble uai shakishing terkong uble uba ai jingim uble ubate ya ka jingim uble ubate wat ya ki bam don jingim uble ai jingim wat haki jakka ba terkong kane kade ka jingkwa jongu ble ubammen pat upinterkong ubammen pat upinjot ubammen pat upinsir yangi ubammen pat ukanglad yangi nakaban id ladangi peit shaka gospel barokawe ujisu hikai yangi ban id ujisu wang nga aya ka hukum batim mai id markelia hakabas ngabutu ya kane ka jingi kai ujisu ladangi pei saudong jongi ngiyos ngo tang shapang ka jingbitar kamde ka jubab hakamat kano ka jinge ka jinge umsnam kamde ka jubab hakamat ki jinge kabangiya kendu haka jingem jongi ka jingbitar ban penia ban penjot
kamde ka jubab hakamat ka jingsha le ben hakamat ka jingsha jingle bam hok u Jesu u hikai kumno iangi u Jesu ong wat nom bitar ladangi pet haka gospel jongo Matthews kabasan barokawe kahikai yangi wat nom bitar wat nom le penhyak pod yakeway wat nom le penhyak pod barsha yano u Jesu ong habaki brio ki pinbor parep iapi naga benda ka sopti jombi ai sopti loru iaki habaki brio ki pinbor yang iban ki jingkit shimer kit armer u Jesu habaki brio kitab iapi syaka ngap kamon jombi pensya ia uru ia ka ngap kadiang u Jesu u Jesu ula ong banduai naga benda kinong shun jangi bad idiaki u Jesu ong wat nom perlong nong shun iano namar u Jesu ulong ka jingid u Jesu ulong ka jingid hakini kisngi ngiyos ngo kajing syapang kajing huri kura ha shilong ngiyos ngo syapang jing penjot iaki kali ha shilong ngiyos ngo syapang jing pen priang ia kajing sir bat kajing ting hari kasih hills ko himmen ko para kum kini ki kam de ke jubab naga benda kano kajing shale ben nginum yo jubab lada ngipen beriang ya kajing betar kajing ya snam kamde ke jubab kabangi don jinge u Jesu ong kumno yid kit ya kajing kit armer duwai yid ya ki marjan jongi isne ya ki marjan jongi bad haba ngi kerlalong ke dao jong ke jimpin jot ke jingya snang bad ka jimpin sir ke jimpin ding ya ki way ngi kerlet ya ke jilla marjan jongi ha Manipur kaladon ka jingya snam ke jimpin niya pubriyu ke jimpin jot kumbalai snem hado menda kambat kot leze kilastang ya kane ka kam nagabenda ayu leze nagabenda ka jimmen doi shipor arpor henrei menda uben mensiyam bamen ulastang ban tre ha kadonu urjang gibriyu ngitip ha Manipur ngidon kikimi kipa kibayam nagabenda kikon ki ummat kambat kod na kikumat jangki namar ki ladu ya ki kon junkie lese don ki mei di pa it ki yam nagabinda ki kon ki ksiu junkie lese don ki kon ke bayam nagabinda ki kimi ki pa junkie don ki himmen ki para ki yam nagabinda ki himmen ne para lese don ki marjan marpa ki yam markeliang kidang ja umat kadau kalong kaladon ka jingya snam kaladon ka boru bamen mensiyam bamgoy kalatre borba hapadeng ki beriu hakadonu jang ke beriu bat kila pendo jingid kabangi ang kila pendo jingid kila peniap yaw Jesu hakadonod but kila penim yaw mensiyam bamkoid hakadonod hakamensiyam kila yaid hakaserngio jangga jingiap omdeshu serngio jangga jingim Jesu la ang un ngalawan banay jingim ka jingim ka bapura Jesu la benra pro unong tu uwan ban penjod ban peniap bantu
Kohimmen ko para ngidi ben sawoto. Ba unong du umensiam bam koin uapta ban penjod. Penjod ya ka jingsuk. Penjod ya ka jingid. Badhaba ngikongo ya umensiam bam koin ngimde ban klet. Don gi himmen ki para jangi. Don gi kon jangi ki balalait pulish jingai kin sakot. Ngi don gi kon jangi ki lalait war jing tresh away. Kin sakot halindi. Leze kin snuk si haba ki don gi jinge. Ngimju immarwe. Ngilong ki kon jango bale. Jisu pengan mau iyangi. Ngi don ki marjan marpa. Jisu penkan mau yangi ngideben idia kiro. Jisu penkan mau yangi ngideben kindiu ya kiro. Kalamaki ngimdon jingim. Ngidon kam ko himmen ko para banduwai. Ngimdeben pinberiang ya ka jimbitar. Ngimdeben pinberiang ya ka jingya umsnam. Ngimdeben pinberiang ya ka jimbishni. Ngimdeben pinberiang ya ka jingjot kam de ka jubab nagabinda kano ka jinge hakama jungi Henre ngide balong ki batte uji sulawan bante ya ka jingim uji sulawan ay jingim ka bapura habangi im hakata ka jingim ka bapura nginlong ki kon ki bajanay ki bakoin ngideben duway ko himmen ko para Banginum longas jilla kaba penjot. Nginum deban longa jilla kaba wanra jingya umsnam. Ngideben duwai, ngideben pai, ngideben kongo yaka jingkot jisum indakasngi. Idia utrayo bale namar ngilonga jilla jungu kris. Ngilonga jilla jungu kris. Watnum penyap yau jisu hakadonu urjangi. Watnum penyap yau bale hakadonu urjangi. Watnum shalano lanoru yau mensiyam bammen ban se hapo jangi. Ban roy hapo jangi. Ban stang ban sanshari yangi. Lak na kano kadaw. Ba kadon gajima. Kadon gajima. Kadon gajing sosi kaba aptap. Kadon gajing jod kaba aptap. Kadon ka jimpeniap kaba aptap ban penjod kuziar ba na kabuis niu jong bamen uba aptap ban penjod iyangi ay ba ujisun sensyar yangi ay ka jing star jong bale ka sensyar ya ka donur jongi donur jong malle ki brio bashong ki basa ha ka jilla jongi Ay ba ka jing star jong oble ka senshar ke nong senshar jongi. Ay ba ka jing star oble ka senshar ya ke donur jongi nong yalam jongi. Ay ba ka jing star jong oble ka senshar malle ke jait benriu. Kenamba ngin kendiu ya ujisu ha ka jingim bangin long ki kun ke ba id ka hukum nga ay pi kalong ban id ban mab ban kodub ban isene. Ni duwai nagabinda kanega jinga ha kanegi ukirish bakuin jisubayid karku kardo yangi pensle yangi kindiu buram yangi ha kaneka pormas ni duwai nagabinda ka jilajongi nagabinda ka rika sikils ay bakandon jingsuk ay bakandon jingetli ay bakandon ka jingit markeliang bangilong ki kunjame bangin kindiu yame hamalla ke benda jonga jingem jongi Enyaro ya utrai Jesu Christ. Nginang duwai naga benda ka jingit bangi duwai da ka jingit bakan don ka jingit ka jingsu ha ka jilla jongi ha ka stage jongi ha ka rika sigas baro kawe ngangit How blame Babadan Borbara, long time opening Kando, but how Jesus Christ of Marvejo, Utrai jongi yau balapuna mensim bakuit yau balakana ka Maria Tesoti bala shalabe hapo Pontius Pilatus la sanar panayaw la yap la tepyaw ula kiyasya kibaya kakasni ka balay ilamipad na kibaya ula kiyosya bani kusang siya kamono balay upa badan borbaro nang daun wan patan bishari kibayim bat kibaya nang eight ho mensiyam bakoy kagabalang Catholic bakoy kagajingya sila kirikoy
haga jing maap ikipop, haga jing mi pat kadok, haga jing imbam jikut. Amen. ไลสปะพระผู้เว Pekka jing terwa pet yang iku trai kat kabangi don kendrat ngisau babanai jiknya jong metrai jiknya jongi jingim jong metrai jongi jiknya jong metrai jiknya jongi jingim jong metrai jingim jongi lakim korupu kawan langim koreye Melaban pen kordor dala kabor blay jingnya jong metrai jingnya jongi jingim jong metrai jingim jongi jingnya jong metrai jingnya jongi jingim jong metrai jingim jongi Toya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jampi kallong ka ba priang hon hau blay upa badon bor barong to try pedeng jing knya ne ti jong pi na ban ta jing ro ko ro ma kerjeng jong u kerjeng to yang i pada kapalang kui jong u baro ko wei kadba me pediang ya ki jing terwa jongi da ka baspun to ai ngi karpal ko trai ba da ka ba bod ya ki jingi kai upop pius ba kui ngilla ban penmenda ya ki ne ki jimma ya jimble da ka jing tim boram basngur bad mangin pediang yaki da ka mensiam ka jinged da ukris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim ringka bat phiru to ken tiu ya la ki donut in tiu ki sau try kong inai ngu ya utrai ublay jangim ka song hok bat ka dei da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade ka deiti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka ba nai ngu yame ko ken rad ko pa ba koin ko blay ba don bor ba bam chikut lemba utrai jongi Jesus Christ namar kumba akas ngi buram jong riko jame opius ba shipo me ai jingamen hakabalang jame kum daru me pen kalai ni ka daga nuksa jang ka jingim ba koi jongu me hikai ya ka da ki kitin kendin ka jingyalap jongu bad me ai haka ya ka jingyada jame kum ga jubab ya ki jingdowai jongu bad namar kata rengkat bad ka kinhon jang ki angel bad ki rikoi ngirwa ya ka jingrwai jang ka jingyaro yame bad ngi pen bana kalem sange Ubakut, utrai ublay kipan, neng pertei sawada kaburam jong me. Usana, usana, turwai ublay shadrong, usana ublay junon. En yaro yubawan, aga kerteng utrai, neng pertei sawada kaburam jong me. Usana, usana, turwai ublay shadrong, usana ublay junon. ko himen ko para ngiduai na gabenda ka jingid ba umen siem ba kuden wan hiar halo jongi ba ka jilla jongi
bakari kasigils barok kawe kandap daga jingid uble jingid ya kimarjan marpa dashisha melong ubakoit kotrai katemei jong ka jingkoit barom namar katangi karpadia me to pen koit pen gandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen sem jame kum ka jer khalo jangki bakin khalalong yangi kamet bagas nam jong utrai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngba ula pediang ya ka jing sha shitam ula shim ya upu bada ka bai ngu yame ula kidia yavu badula ai halage senran u ong tu shim bat bam na kane pi baro na mar kane kalong ka metchanga ya ka ba naiti na ka benda jumpi Hakaju kerukam endala la yabam ula shimya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ayaka hala ke senran u ong to shim bat to dina kane pi baro ne mar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai bad bam chikut ya ka ben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babon naga benda ka jingmap ya ki pop to le ya kane ban kan mau iangam Kosnam bakar dor jongo Chris sait kud yangi sait kud yaki nom pop baro yaki men siam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashitam baro yada yangi nau bamen kam dame yaki rika sihils kajing maya jong ka jinge Kata sin bangi banglu ne upu bangi dina kane kakuri iben na ya jing yap jong me kotra tana du menwan namar kata nge ke ba penmenda ya ke jingia par ke jimmi pa jangu nge tarwa hame ko tra ya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim nge da ai ngu ai dem na mar mela nyu yangi ki ba bin ben yang hakama jamme bad ban shakriya me da ka bas nge verit nge kar padia me bangi ke ba yo benda hakamet bagas namu kris ngilong ke bela penyat le kawai da umen siam bakoi Token mau kotraya kabalang jamme kabala priang hasatala kaparte bato penjana ya kaha ka jingid rengkat badulia upaba ko jangi will bado bishop jangi but bar ke lingdo but ki renium token mau lemro ya ki himmen ki para shinrang bat kinde ke bala yoti ada ka ba kermen ya ka jimmi pat badia bar ke bala klat no ha ka jingis ne jamme top diang ya ki shaga jing shai ka kama jamme To Yesune yangi bar yangi karpadia me kram bareng khat bat kamaria te soti bakoin ka kame jango bale u jasa bakodo kurim janga ke apostol bakoin u pop leo bashipo bakoin u Francis disease bakoin but baru ki rikoin ke bela pensno bhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jukut but bangin yo robert pindon buram me da u kon jamme u Jesus Christ Davu lembadu badhavu kallong hamayu blayu pa badan bor haka jingalong kawai jungamen sem bakoi baro kaburam bad ka jingero junam la junam Amen ko himmen ko paratong induwai kumbau jisu lahikai nagabinda ki jingdon kam jangi baro kam tame nagabinda ka jingsuk haka jilla jangi haka rika sigils Duai nagabinda ka jingoi jingkya jangi bapangi bashitam but baro ki program janga retreat center
ko pa chungin Uba Haneng Kalong Kabakui Kateng Jume, Kawan Kima Jume, Kalong Kamon Jume, Hakakendo Kumba Haneng, Tuai Imta Kajimbam Juni, Kabalagasi, Batoma Pini Kinkang Juni, Kumbai Rima Pikabalismi, Batalami Shakajimpanshoi, and Ray the Blighting Nagabasinu. to plai yangi karpart ko trai na ki jing sini baro ha ga jing born jamme to ai jing suk jing sign ha ga sngi jangi knamba da ga jing arab ka jing sne jamme ngi light baro bona ka pop but ngi yo jing ya da na ki jing jin jar baro kat bangi dang ap kmelindi ya ka jing garmen ba khoi but ka jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ Namara Kajume Kalong Kaima, Kajume Kabor Kaburam, Junam La Junam. ko trai Jesus Christ meu bala ong ha ki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi henry ya ka jing ei chang ka balang jamme bar ha ka jing spoon jamme to ai ha ka ya ka jing suk bar ka jing ya tele kawe kat kum ka mon jamme mame uba im bar ba sensha junom la junom Amen. ka jing suk ko trai kandon barabo renka bat pil Rinka Bat dap da ka Piru. jing do Kristo ngini ai markelia O Kulang Broja Uble, Me Bagit no Kipop Kaperte, Dosyo Sene Yangi, O Kulang Broja Uble, Me Bagit no Kipop Kaperte, Dosyo Sene Yangi, O Kulang Broja Uble, Me Bagit no Kipop Kaperte, Do Ai Jing Suk Yangi. Hakumi ukun lamboro jong oblay. Hakumi bakit no ko pop jong ka parte. Sukito ke bala kot shaka jing kawai jong ukun lamborot. Ko kan rat ngam long pa song hop man rung po kay ying junga. An rei su ang tang tagakin ka man sim junga sakya i. Kamet perias nam jong Chris kan ria shaka jing pam chukut. Amen.
jingim siangu walang adut kerdu aduk kasngi kadu namar jome naket kajing isne namar jonga las namelatese alor dipna ikashitom bansyam yarab dingpna banba kat bakirwai ngandram namar jome tu ai donut bame namar jome men simbas mat yaine kum kajome Kutrai Jesus men simbam simbam jai melawan kargo yangi melawan kargo dagane communion bakoy communion mensim Yesus taingi bayi bayi kaya bar ke badong apne ke jing sosi apne ke jing jang apne ko jai ke jing shalame kaya ki priyo ki batre na binda ko ay bagi nangyo jingi chame sa chasi karku kardo ki marjan marpaji karku kardo ki namsyo ay bar ki priyo ki napta ke jingi ay kari kasi gils paro kawe ka napta ka jingi chame ay bar ko pur jagane ka kasi gils kana napta ka jingi ka mehalia baro kawe ka napta ka jingi northeast india baro kawe ka napta ka jingi ay bakanum dan ka jingi pa ka jingi bisni jimbeta jingi umsnang jimbenya priyo bak ka jingjot jisbayin yada sumaria kene ka tain baro kawe de mame benkanta ne baga jingi ay baga jingi jame kana sutti haka donu mensiam jingi priyo hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngini duai ngi ke baken mau burom ya upopius bakoi ngi karpar ko trai ko blai jungi padaka bor jangane ka meet kawai baken jabaning en perlong yangi ki baskem haga jingi bad bangin ya long kawe ka donu ha ka jingi jame dau Chris utrai jangim Amen. Utrai undon reng ka bat pim Ring ka bat blai badon bor baru en karko ya pe upa baru kon baru men sim bakoi Amen. ya lesuk ban pen bana ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jompi Ngisamu iau lei. Lai spa arpun riu. Kata sin bapile highway nagi para bari jonga shisha pile hanga abangat ngan piay ba may sayangam abangas yang pilawan ay diyangam Ali wanru ayingu pajongan
sin babile ai we neki para barijonga shisha pile hanga Kaburam hau pa berukun mesim bukut balang ba menikong jum tau parabor junam amen. En Yesus Kristus, nama Amen.